Long bala Kyrkhu iaka Ktien U Blei U Mynsiemjong baskem ka Mynsiemjong. Ai Blei pi baroh haka Ktien ka jong U Blei jong Jisu Khrist. Ban nga Wakiru ba U Blei unyo ban Kyrkhu ingi haka ni kapor da ka Ktien ka jong U ka bangin yo ban pensyashkor. Ngin beteng shushu iaka team jongi ka baong ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiemjong ki Nongbud U Jisu Khrist. Iaka ni ka team la shem iaka naka shithi ka jong Apostle Paul shaki Ephesus ka lanong ka ba henriu ka dekot ka ba shipho Ephesus henriu shipho ka Ktien U Blei ka ong ha ka ba waino to long ki ba klan ha utrai par ha ka bor ka Jingkhlain jong u ki reu start jong ka Bible ki ba wad bnia ki ba pule bnia bha ya ka ni ka shithi u Paul shaki Ephesus ki shemba U Paul U tho ya kani ka shithi tang naka benta ki para banget ha kani ka balang hapo ka nongba Ephesus. U donru ka jing trang ka jing angnot ba ya kani ka shithi ka jong u an sam ya ka an ra ya ka an pule ya ka haki wei pat ki balang ki badon hapo jong ka than Asia Minor ha ka takapor. Day na kanika dauken baki reu start ki khot ya kanika shithi shaki Ephesus ka circular letter kabamut ka shithi kabala ban pule ya ka haki wei pat ki jaka tang hakabalang hapo Ephesus. Namar ka jings ngokya ka jong Paul na ka benta ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiemjong ki parabanget. Kam day tang nakabanta kita kibadon hakani kabalang hapo Ephesus. Hanay ka dayru kajing sokya nakabanta ki weipat ki parabanget kibadon haki weipat ki balang haki weipat ki jakaru. Kum talaong ba kane ka shithi kajong Paul shakinong Ephesus la puleya ka da ki parabanget haka nongba Kolosai ha ka jaka kabangitip ru kum ka lodi kaya bat kumjo ru hapo Hierapolis. Halor jong kani ka theme ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiemjong ki Nongbud U Jisu Khrist. Nilayo ban pelet jingmut haki henreu teli ki sembok berkat. Pat ngin penken mau yang yaki hang ni. Ka benta ka beningkong. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka jiyadei kaba skem bat utrai Jisu kaba ar. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka jing yadei kaba yaine lenter bat utrai Jisu kabalai ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na kabor ka jing trei U Mynsiem bakot ha ka Mynsiemjongi kabasaw ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na kabor ka jing trei ka Ktien U Blei ha ka Mynsiemjongi kabenta kabasan ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami nakabor ka jing duai ha ka Mynsiemjongi bat kaba henreu pat ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami nakabor jong ka jing ya selok lang para banget ha ka Mynsiemjongi ngam artatin U Blei ula Kyrkhu yingi dakini ki henreu teliki mat ki banglayo mentapat ngin pelet jingut sahaki arteli ki benta ki ban ya rap syusyu yangi bangin sngoto ka ei ka bangi don kam ban le kenang bangin yok mat ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ha ka Mynsiemjongi tungin ya pet ya ka benta ka beningkong ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka ya ringkat bat ka jing ailat ya ka jing penkhoj U Blei ya ka Mynsiemjongi. Haka Nongkren jong ka Ktien ka jong U Blei. Ka Jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem bat kata ka jingkhoj ka jinglongkhoj ka Mynsiemjongi ka jinglongkhoj ka donot jongi. Kini ki longkum kita ki arliang jong ka pisa ki bangimla satya ban penyaklat ki yaj ringkat. U Blei uba penklan yangi udei U Blei uba khoj bat kata ka jing trei jong une U Blei uba khoj ban penklan ya katei ka Mynsiem ka jongi
Kadeiru hakajo kapor kabayaya ringkat bat kajing trei jong ban penkut ya kadonot kajongi. Ni pule haka testament kabarem ya kita ki jing shisha ki bapen I yangi syapang une ublei ubatrei ban penklan ya ki breu jong u dah ka ba penkut dah ka ba wanrah ya ka jing penkut jong u haka jing ka jong ki. Ni pule kerpang haka history jong ki paitlang ki jong ublei. Ni pule kumno ba ki kon Israel ki mat ya ki jing sha job haka jing jong ki kamtam haka taka jing ya le haki madan tma beper. Ki mat ya ka jing sha job naka daw jong ka jing bamkot ka ba ublei ulap ushem haka jing jong ki. Yaka ni kerpang ni pule yaka haka kitab jong Joshua ka lenong ka bahnyo. Ka ka bajia haka lenong ka bahnyo la yatu yangi. Baki kon Israel hapok ka leadership ka jinglong nong yalam jong Joshua kila sya job haka jing ya letma persya yaki nong ai. Bat ka daw ka long ba ublei ulap ublei ula shem yaka jing bemkot jong ki Israel kaba lapau haka pop jong uta ubreu uba kerteng u akan. Bat ka jing sya job jong ki Israel hang ne kapen pau syai kedar baka day ka jing le pop jong uni ubreu ka jing bemkot kaba ublei u shem ulap hapdeng upait lang u jong day na kata kadaw ka jing sya job kawan. Kum ta ka ka bangi yo I hang ne kalong ba kabor ka ba wan na ublei ban pen klan yangi kaya rengkat ken bat kata kabor ka jing pen ko jong ya ka jing jongi ngimla ban pen ya khalat ya kini ki ar. Syo habangi pule ya ka history jo ka balang ka beningkong. Ni pai sya ka jinglong jong ka balang nadu bakala sedang haka sengi Pentecost. Ngiyo ikum no ba ublei uwan ban tuklar hakikam bat ki jing syakri jong ka balang ka beningkong. Bat uwan ban tuklar kerpang ban penklan ya ki parabangai ya ka balang ka jong uhi ken. Hanrai ka ka bangi Mynsiem ha ka lenong ka basan jo ka kitab ki kam ki apostol. Laya tu kerpang yangi ba ublei uwan jingo ban penkut ya ka balang ka bandingkong haka rukom ka ba itrem ka ba isyarkai kat hado baka jing syatu kalangat haki para bangit baroh. Layat ho yangi ba u Ananias bat ka Saphira kila kelon yap haka taka jing wan jingo ublei ban penkut ya ka balang. Kani ka nuksa ka pen I syai kedar yangi ba ublei uwan ban penkut ya ka balang ka jong u hashwa ba un wanrah ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ya ki breu ki jong u. Ni pule syusyo syapang une ublei ubakwa ubasngau tenat ban pen syat bor ban pen klan bor ki breu ki jong u da ka ba wanrah ya ka proses jong ka jing penkot ka bangiyo I kerpang ha ka jing jong u prophet unong ya tho lapa Isaya. Ngam artatin ublei ukwa yangi banlong kum une unong ya tho lapa Isaya jong ka Old Testament. Ha ka lenong ka bahanreu jong ka kitab u Isaya ni pule syapang kata ka jing yo ipau jong une ubreu hashwa ba ublei unyo ban pendon kam yu. Uyo I ya uta ubakot utrai kipat. Haba uwan hakmat jong ublei uyo I ya ublei ubakot. Bat hakajo ka poru u prophet Isaya uyo ipat ya kata ka jing bamkot ka jong ya ka jing long tingit ka jong u ong ha ka lenong ka bahanreu ka dekot ka basan wong kordit yang namar ngalong ubreu ubatengit kirmiang shintur u prophet
Isaya uyo ya ka jing long bam ko jong ya ka jing tengit ka jong andai ka ka ba kodor ka ba snow tenat ban yo ha ka jing yo ma jong prophet Isaya kalong ba unong ya tho lapa ai lat ru ya kata ka jing pen khot u blei ya ka jing jong da ai lat da syak snow ba uta renga barhem balong kadur kadak jong ka jing pen khot u blei yok kta ya ka shentur ka jong bat dai na kata ka dau kan ha ka lenong ka banyo ha ka lenong ka ban riu ka dekot ka banyo u blei ong yigini ki kintin ya u prophet Isaya ti ya ka jing bam khot jong me la weng no bat ya ka pop jong me la pen khot no kane ka jia namar ba u prophet Isaya u ailat ya ka jing pen khot ka jong blei bat dai na kata ka daupat u sala ban ong ha ka dekot ka ba prau ong nga hang ni tu pha yanga Hashwa ba unong ya thu lepa unlet ban pendep ya ka ka ba ublei udon ban pha ayu ba unlet kam kawan shwa kata ka por jo ka jing pen khot ublei ya ka shentur ya kirmyang shentur ki batnit jong unong ya thu lepa kumta ka nongrim jong ka ka ba u prophet Isaya u yomat ngila ban ong pangidai ban ailat shwa ya kata ka jing pen khot jong ublei bakan jia ha ka jing jongi kan trei kam hangi khnang bangin yo mat ya ka jing pen klan ublei ya ka jing jongi bangin la ken ban pendep ya ka ka ba ulatmu na ka benta ka jing jongi bangin la ken ban pendep ya kata ka ba ublei upha yangi ban pendep bat ngapen kan mauru yangi ha ka ni kapor Bahkan ni ka jing pen khot ka jong ublei. Ka jing trei ublei ban pen khot ya ka jing jongi. Ka dei kata ka bajia man kasngi. Kam dei ka bajia tang shi senja bat ka kut no Handai ka dei kata ka bajia man kasngi ha ka jing ka jongi. Kumta nga khot yang ilang baroh ha ka ni kapor. Bangin yai ailat ya ublei ba wanrah ya ka jing pen khot jong ya ka jing jongi ka ba man kasni ban pen khot ya ki jing mut ki jing perkhat ki jongi ban pen khot ya kita kirmyang sentur ki jongi ki ktien ki ba mi no na kirmyang sentur jongi baro an pen khot ya ki dau trai baru blei yo ban pen khot ru ya kita ki jing kwa ka do not ka jongi bat bangin la ban rikot ya lade hakikam kiduk ki bangi trei man kasngi namar dei hangta ka don ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kain ublei ai bor yang hi bangin ple ya ka dono jongi sya ka jing pen khot jong ka ba yat kain rengkat bat ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka benta ka ba arpat ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka yat ringkat bat ka jing ailat ya ublei ban kedia ya ka jing sarong jong ka jing jongi ublei haba uong ban pen klan yangi ha ka Mynsiem don kam shwa ban yo ban kedia ya ka tei ka jing sarong ka ba don haka jing jongi naka pang jong ka jing snow tho ka ba Kynja perthei ha mangi ong ka Jingkhlain ka ni ka don jing edei bat kata ka jing la bat ka jing start ka jing nang kata ka jing snow don nam ka jing snow don buram ka jing don spa ka jing don peu bat kum ta ter ka Jingkhlain kaba Kynja perthei ka don haki ne ki bat baraboru ubreu don ka jing sarong ha kita ki ki ba snow la ki ba snow start bat upen sarong ru ya kata ka lade jo haba udon ya ki ne ki
Bat ka ka ba mi nang ta ka long. Haba ubreu usya. Ya kata ka jing sarong bakan le try klik ya ka jing jong. Ubreu upen ya kata ka jing la jong ya kata ka jingkhlain jong. Ha kita ki lenti laneda kita ki lenti ki ba bon sen ki wanrah ya ka jing penjot ya ka long breu ka man breu. Daya ka Nongkren ka ba ka proverb kat breu kat pra ka ong ka jing sarong ka leit hasua ka jingjot bat ka jing snowmeng hasua ka jingkelon. Handai kata ka jingkhlain pat ka ba Kynja Mynsiem ka long mar persa bat ka jing sotho ka ba ka perthei ka don. Namar ngi yo mat ya kata ka jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem na U Blei. Bat ka deiru ka ba wan hadin bangi ailat ya U Blei ba un kedia no ya kata ka jing sarong jong kane ka ladi ka jongi. Ngiyo ya kane kerpang ha ka jing jong U Petros U senran jong Jisu U bahakmat jong kita kikat arngut ki bau Jisu ulajit. U Petros U ba shania ha kata ka bor ka jingkhlain jong uba snow sarong ru hakata uni uong balada baroh kin no ya Jisu unam no. Handai ka jing shishapat kaya tho yangi bau Petros ulalen penban ya Jisu hakata ka klipmat ka badon kam haka history haka jinga day jong baru try kalong ka ka ba snow si bantip ya ka ka balajia. Handrai rangi pet ya ka nakapang ka ba pernai pat. Kata ka jing syak job jong U Petros ka day kan ka por ka ba U Blei kedia. Ya kata ka jing sarong jong haswa ba U Blei un penkup bor yu da ka jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem ba un longpat U syakri radba U bakrau ha ka New Testament. Syok ngi pule haka jing jong Apostle Paul. U Apostle Paul haka jing sarong jong ka lade jong kum uta reu niam jiu. Lapen ibor dah ka ba pensitom ban ya ka balam. Dah ka ba pensitom ya kita ki para banget ki bayat haka lenti babet. Layat ho ka kitab ki kam ki apostol ini. Henry ya kata ka jing sarong jong une ubreu Apostle Paul ru la kedia no badai na kata kadau niyo ya ka jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem ka bala penkop ha Apostle Paul ka bangi pule lengba ki jingtho jong ka testament ka ba thamai haka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka ba Kyndiah laya tho yangi ba U Blei ula penkelon kram ya utau sol ka Tarsus hakendeu haka lenti jau ba ulet sya Damaskus bat ka day kata ka jingkelon jau kabala wanrah ya ka jing sedang jong ka jing yo mat jau ya ka jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem U Blei yo ban kedia no ya kata ka jing sarong ka jong upol ka ba penmi pat ya ka jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem ha ka jing jong dai na kata kadau upol udon ya ka jing Kynja Mynsiem ha ba utho sigi Galatia ha ka lentong ka ba ar ka dekot ka ba ar pa uong la sa nar pna ya nga lembat U Khrist ka ba mut ya kata ka jing sarong ka lade jo ka hanga, ka manga, ka yanga, ka jong pol baroh, la sa'nar pna ya ka lembat U Khrist, kamut la kedia ano ya ka. Da ka bor ka jong U Blei kan. Bak syuk upol ong sigi Galatia, henreu kat saw ong nga dan lele nga namle tau burom, henrei tang hakata ka ding pna U Jisu Khrist u bau trai jonga. Kabamut bakata ka baka ne ka ladi jo upol ka wat ban le tau burom ban le tau nang ban pensarong ya lade
kata baroh kala do no baru pol udon tang kawai katong ban le thau burom ken ha u blei tang ha u Jisu ya uba la yap naka benta jong dei hakani kurukom u apostle Paul umat ya ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ken kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kaba yai rengkat bat ka jing ailat ya u blei ban kedia no ya kata ka Mynsiem sarong kaba snotip kaba snola kaba don la ka long hau Paul la ni hangi iwei paiwei tu blei un Kyrkhu yingi dakini ki arteli ki mat puson ki bangilio snow hakani kapor bat habangin penkut ngadwairu ba ublei un ai bor yangi bangin la ban yai ailat ya katai ka jing penkut jong u ya ka jing im jong i man kasni bat om tang ya kata handai ban ailat ru ya ublei un kedia ya katai ka jing sarong jong ka ladi ka jongi bangin mat shisha ya kata ka Jingkhlain kaba om hakabor ka jing la jongi hanai ka Jingkhlain hakabor ka Jingkhlain utrai ken ublei un Kyrkhu yangi daka Ktien ka jong naga benta ka buram ka jong ublei amen.